Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Hakajing rakhi yak lengkhu ka ba arpulai snem nado bala seng yak ka seng sain partai United Democratic Party kinong yalam jongani ka seng haka khatwai tarik banai nailor arajar arpo kila hiar ban lek yuk jan hakajaka bala tmu ban tei yak office trekam jong ka seng ka badon marpasya bat ka Shillong College Shillong Hagani ka sngila penheru yak lama jong ka party dau president uba met ba lengdo harengkat ka jingi don lang jong ki MLA ki MDC kinong yalam ba khmat do jong ka party bat ki wei Fight for office of the UDP. Naswoba kani ka ski kalong ka ski ka ba ham kerpang bat ka ba ham kongsan na ka benta ka seng UDP ka jongi namar kani ka de ka lengku stem ka ba arpulai nado bangiyo ban seng ya kenika parti ke jongi house nem khat khnai spa nda knyo digani ketika foundation day ke ba apply jong ka seng UDP bat ke ba kham small don bok kalong ba akani ke ju ka sngi niyo ya kenika jaka banshna ya kenika party office da ka jingi trishitom nakaliang jongi president nakaliang jong vice president ba alan ba kiwe ila yo ya kini ka jaka bantay ya ko office building jong ka party UDP kibabon kila sedang ban keli balai ba ka UDP mentala arpulai tiligis nem kilayat dinrei syai ka party office dinrei sultanat ba hakani ka smi menta ngila yo ya ka allotment hakabaidai ba kini ka jaka bat nganget scam ba da kajing yo ya kini party office kajing ya chaprang juga party jungi nang ni syakmat bro ha kajing trekam kanlong ka ba yat bet ya tenti bat nganget ba katang bi iski dipor min nang kham kiru ha kajing trekam jungi kum ka party gila yo ya kini ka benta jong kini ka jaka ka badon sipong ajar school fit AA ha ka ba la ai changi nakaliang jong revenue department nakabenta bansna ya ka party office bangiso banong ba kalong ke jing ku yang ikut ka party bangiyo ya ka jaka hapadeng jong ka Shillong city nakabenta ban penyeng ya ka hakaban pentulun ya ka jing trekam jong ka party nakawe ka po sawe ka po ngasong ong hang niru kumju banga kwa ban penpau ya kajing kenmau brom bahakini ki arpulai tiligis nem ki bangilaya lenti ki nong yalam pat ki leader ki bala bampua hadwaru blai kum ki jong iba ike maulong kum ki jong iba bibi lindo kum ki jong i Dr. Don Cooper Roy ki bala long ki presiden ki ba syakmat kila persang ya kaban le ya kaban bahatam na kabenta ka parti kabade bat kabadon ke jingtemu ban pej na kabenta ka bha kamiat jong kinong chong snong jong ka jela ka state ba ye jogi ka soban ong ba hakani ka por kum kinong kit kam ki batmai jong ka parti mental system haki jing persang ki jongi ngilai kindu sibon ki jing e ndeng isoman ong bangila jam yaki lingba ki sya lingba ki maujin thot ki ba bon ki ba dan akma jugi nrei ngim simla randin kung ka parti ban pentulun yaki selentam ki jongka